Aniaro bat pendon buraman lakapor. Aniaro bat pendon buraman lakapor. Aniaro bat pendon buraman lakapor. Ka buram hauk pa barakun baramen simbakuit. Ha kekerting ukpa barakun baramen simbakuit. Amen. Kokpa chongi upa wame kalong bakui kerteng chongmi. Kanuan kahima chongmi kalong kamano chongmi. Hakandaba blek. Utrani kimembe chumba chongmi hakarasi. Padameme kerekan chongmi. Kumbagi member sisi. Kuble Komaria, Dagachai, Ngangit, Haoble, Babadan Bulbaro, Langha, Kamne, Kanakadil, Bata Utsukri, Kumami Jongu. Utrai chongi yabala punamen simbakun yabala kamaria kesudi la shaleban habo kunjes blatus la shabna yu relative yu la yershaki bayat hakasi kabla nabakatna ke bayat la ki shabane shangsha kamana black pabala number baro nang ta una parban bishane ke bayat ngangi tha omen simbakuit ha kabla tanek bakuit ha kachin sala kiri kuit ha kachin mabya ke pok Akajin pakado, akajin bamchukut Kokpa bamchukut, ngatirwa kami yakamen batislam, kamen simba chunok lay and ejumi. Utray kanra chumi Jesus Christ, banbibina kamen tagi pop chumi, bachong kami Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Namar kajung shashutom bako disajunu. To isne yangi bariyagab thei baro kawai. Kokpa bamchukut Ngatirwa hame yakamet batislam, kamen simba chulang lay, kunta ek ejumi. Utray kanra chumi Jesus Christ, bangbibina kamen tagi pop chumi, bachong kami thei baro kawai. Tamar kajing shasitam bakor disas chung u. Namar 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 kajing shasitam bakor disas chung u. Kokpa bamchukut ngatirwa kami kamen patkasam, kamen simba chikam thei kunba e chongme. Utray kanra chongi Jesus Christ, ban bibina kamen tagi pap chongi, bachong kami thei baro kawai. To isne yangi bariyagab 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 thei baro kawai.
Tois ne yangi badia ka the barokoi. Market is Ashtam Kurisa Jambu. Tois ne yangi badia ka the barokoi. Market is Ashtam Kurisa Jambu. Tois ne yangi badia ka the barokoi. Market is Ashtam Kurisa Jambu. Tois ne yangi badia ka the barokoi. Market is Ashtam Kurisa Jambu. Tois ne yangi badia ka the barokoi. Ngatirwa honi ya kamet patkasna. Kamet simba jingam nei kun ba jong me. Utrai kan rachongi Jesus Christ. Bat me mena kamet ta ke pap chongi. Bat jong ka the barokoi. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Market is Ashtam Kurisa Chome. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Opa Bumchku. Ngatirwa honi ya kamet patkasna. Kamet simba jingam play kun ba jong me. Try kan rachongi Jesus Christ. Ban pibena ka benta ke pap chongi. Bat jong ka the barokoi. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Namarga Jingisynei-blei bakwarit sajong u. Tois ne yangi badia ka pang ki bashitom. Kublay bakhoy, Kublay badrambor, kublay injino. Tois ne yangi badia ka kublay bakhoy, Kublay bakhoy, kublay badrambor, kublay injino. Tois ne yangi badia ka kublay bakhoy. Kublay bakhoy, kublay badrambor, kublay injino. Tois ne yangi badia ka kublay bakhoy. Kalitini jongka Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei kabaker soina ka shadem uppa bam chukut. Tois ne yangi badia ka kublay bakhoy. Ko Jingisynei-blei ka buram bakrau tam. Yarok Jinkrao Chome. Ka jubat nga shania hame. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka jingmaya bamla shamphang. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka umpol yo baker soina ka jingmaya jongka trinity bakhuit. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka ba om laban shamphang da ki briwile da ki angel. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei bami ka jing imbat ka jingmen. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka ba kham korban ya ka baneng. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka long ki kam phala bat ki jing phala baro. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka ba ken thup ya ka prthei baro kawai. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba wan here sha ka prthei ha ka dur ka tin ba lawan long do. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka ding mom ka donu ujisu. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka donu ujisu badab Jingisynei kham tam ya ki nong po. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka yi Christ bakhuit. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ka haba seng ya ka balang bakhuit. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakhuit. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba pen mang hok yangi. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba senrang ya ka jing im chongi. Nashanya Ame. Ko Jingisynei-blei ba dup yangi kham tam hat mir ka jing ya.
Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jing imbane chunom. Ko Jingisynei-blei ba don rengkhat bat ngi haman ki benta ka jing im chongi. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding jujok. Ko Jingisynei-blei ka ati ka jing khala ka bamut kinong po ba edonu. Ko Jingisynei-blei ka jing lingo ki angel bat ka jing mam shampam ki khuit. Ko Jingisynei-blei ka jing bam la shampam ya ki jing maya uplei. Ko Jingisynei-blei ka ba se yangi na ka jing jing jarbaro. Ko Jingisynei-blei ka long ka jing suk bat ka jing kemen chongi. Ko Jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha. Ko Jingisynei-blei ka ba ken thup ya baro ki mati jong u. Ko Jingisynei-blei ka pens ngai jong baro ki jen thau uplei. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ngi yo Jingisynei. Ko Jingisynei-blei ko jing jikan batyang yakito ki ba linga mensiam. Ko Jingisynei-blei ka jing kerman kito ki ba du jing kerman. Ko Jingisynei-blei ka jing jathat kito ki ba shem ginger. Ko Jingisynei-blei ko jing light na ki klam. Ko snam bat ko batuit na ka donu jong ujisu balong ka thamai ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ko batuit na ka donu jong ujisu balong ka thamai ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ko batuit na ka donu jong ujisu balong ka thamai ka Jingisynei yangi. God, our Heavenly Father, we praise and thank you for bringing each one of us into your loving presence. And very especially, we praise and thank you for all the people, those who are attending this online prayer. Loving Lord Jesus, look upon each one of them. There are many people who are longing to get your healing touch from many sicknesses and from many difficulties and their own problems. Loving Lord Jesus, have mercy upon each one of them. We bring before you all of them, all those who are searching for the proper job. Loving Lord Jesus, bless them with good job. And also we pray for all the sick and suffering people, those who are suffering from contagious diseases for many years, and they are longing to get a healing touch. Loving Lord Jesus, touch and heal them from all the ailments, surrendering all of them to the hands of the Lord and trusting in the Lord Jesus Christ. Let us all praise and thank the Lord with a loud voice. Hallelujah, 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 Kuyangi
영원히 심티라 And yet all who try Jesus Christ, 정말